Hagani ka perthai ka baminta ka bakajingtiang ka debit tang ka klam COVID-19. Namar kani ka klam ka lakhta ya baro ka perthai bakla shimru ya bon ki minsim brio. Kajala Megalaya kalayo ningkong ekani ka klam ha ka khatlai trek uyayong lingbau Dr. John Sailo ubatang hadin arsengi uniu Dr. Ulakhlat no. Kajilla hadu ka khatsau tarik ujimang arhaja arpho kaladon khatlai teliki kes COVID-19 haga ba khatwai ngut nakini kila koj no iwei ila khlat bat iwei par idang dan menta hapreng kajing sumar. Karik hasi channel hakani ka khubor ka baminta kan wandra ekajia kren bat ki kattu ka ni ki brio ki badan hakmat banya khun persya ekani ka klam COVID-19 haka ba baro ki nongkren ki penpau ekaju kasur bat kata kalong ban laj na kani ka klam ki brio ki dei ban bot ranti eki kendon jo katanat ka koj ka khia. Uba labyang taryang MCS but magistrate uloong ba kajing penia jngai iwei na iwei pat lani ka social distancing kadai galenti ka bala ban pelaj iki brio ban laj no new khnyang jingpang coronavirus. Kawin ni bentar bengi simti orang man pensotoi pai ba ko mahang ni bengi ai mo ben regulate ni ka ration hang ni apa patan besar kalau mangi si sam ni pamphlets sani ni check back banong nadu ki polis mangi magistrate ru barakhai manam sha ki dong ma klemas wa numrung kamu degili phai ru kindang ban hikai ki para brio sepo snong sa thau ki parlok parajo ki bahi masam te kawi kita ka ba kalong social distancing hani po within 1 minute step hani jrong mau lai te kita lang ki police benirap lai ngi balong bakan kan distance 1 meter more than 1 meter distance te haki dukan ru ngelek ban iyo penso tu lang ki dukan ru balong pe ndi ta masyudi ba kemen yo no ande bikin dup online ki wei ru bakin ki beri bikin yang lain te kadang nu kejing ru ba teng ki beri te ya klet kila along melin kila along melen dalaya bun kila sungai kila syua ken sting dan mereka ngihaban hikai ki beri kana makan burung atau po jabe juki kana ba jabe jungi kana bangin kenmau kana next time usul automatic baik ba ki beri kan sebut baik kini te kuna ni giyor ngibu jakaset ti kemo kita ti ki beri kita ni sanitizer ngibu pe hang ni hami kita makwang ai te kani long nang kai su ki bro dan ni tangni ke duty bangile hang ni nang tang bangile sepo ki office jong sa block ki yo shnong ngi kai ro ki ni distancing ta banum kensting te kawi bat bangisi kai sa khamtam sepo ki shnong na kendong ha bai de kani kalong ba dakilawan phai na po nang ki yo kamu bikin lao ki jai ki belt ki di ban bu la ka jong ki pisam ni ban ta no wut ki pisam nangka dalam ban pengkut nyo ini kijan mo sat nyo iki kijan mapi ayu mapi phong bat khamtam ya kene ka ya ki juti slipar kindi ban klep banong manrung seyeng ya the first thing ki pohi yang di ban tekti minimum of 20 seconds te sarung pat seyeng ban sakta ini no andai kabahi dala pohi tu pat kidiban ya sum sajwas dan saya keren bayi yang basam kalau makan long save makan spirit kan ka Jepang nakliang ubaroni walang ubadailang MCS with magistrate kajala ulapan pau baki brio ki deban shimkhia kani ka klam COVID-19 ba deban bodran ti ru ya baro ki kendon jo katanat ka koi ka khia uni urang ba officer ulakan turu ik blatemen berki khlung khana baki deban shong khabet halayeng te ka baning kong kalong pat ba de ban sung tho ba de ban teng de ka shulong ba ha ban shime gila jingeda ka baning kong kalong ka jingle khot jingle suba ning kong shwa shimet nang ta hayeng hasam ka shnong ka tha ka ba ar kalong ka jingdang ki mas khamtam bali ki jaka pat ba da PE wat hangni bangi don ro don wat uwe ro barung khamdang mas namar ba ngi perking ba halor kani ka benta na bar ngintip mano ki baket uni jingpang bat mano bam shimken tinringi persang hikat bangila na kalyang jumi hamtam kumki frontline workers pun sotho pai ba banum teng baning pong bat kunjur banong ki ba pikir aga jingle khoi bat haga ba ki deng mas bat kunjur haga ba kira lang kani ka khubor se ki pat le se ki bam kit khia haga ba de bat kajing persang ka jungki ban le persang ni yang jingpan Shushu ba Roni ula maham jur ye kinong de dukan bakim de bandit ta me kador bar ula kenturu iki paj ba balada kilap bakinong de dukan ki de ta me ki mar kila ban ujor shaki kumba kalong na kalyang jong district administration kapni ye kador jong ki mar ki mata man kesngi
balada kadon kanu ka jing ujor na kalyang jong ke district administration misim ka action marmar kada kadon ka jing ujor na kalyang jong kinong dani wat hasoro ki pha inquiry bat ngi wat ka jing shisha na babunsi na kum gani ka por ki donro ki ba shu ujor klamdon kanu ka jing pensisha Henry habadon ka jing ujor rengkap ka jing pensisha na kalyang ka jongi misim ya ka action marmar ndik tu ki jaka bat ni ai sundan ro ka jimbetha dada kide ki fair price shop leni kide ki retailer leni wat kini ki wholesalers ro hangni ba kimbet ban penhe ekador ya ka bala bo da ka district administration Ikong GF Bali ibedai nursing superintendent jong Shillong Civil Hospital habai kren bakri khasi channel ila penpau bagi paj ba kimdei bat chungej bat tiang kulmar ki khubor hamsaya Henry don kamban watch wai ka jing shisha Shushu ini nursing superintendent ila kenturu ya barok kinong shong shnong lembar kinong senchar shnong jongani ka jala bakimde ban nyo benye kinong trai ha ki jaka sumar la kalong ki doktor ki nurse lani ki paramedical lembar ki wei Nakaliang jonga marngila yo hiru kumki nagi staff baki la report changi baki don ki staff ki batre possible hospital kilik hai ki shnong ki dong jongki ki tieng but tengteng badai ki bapli kimyo jaka shong jaka sa menta ngisem jing nak ya kata kawe nak kata ya kata kawe kaliang ru marba kita kirang badong lan kirang ba snong kimsha te hakan ne ba ni la don gitu ki case ki ba positif arun hang ne bagi thia te ki hab tray gitu ki staff jong istai kaliang bagi don gitu ki dongpang nda kila dep nang tu padeng le bu ki po ki hotel bagi sa pan le tu quarantine kan new si kin tray khat saus ngikin quarantine ready hadin bagi lami nang tu padeng nila tes yaki ya ta throat swab dala tes kila yok report hadin bakila yok report pada kila de kini kitim ni sapha ki benda chaki yeng ki sem ki jongki te wat la ka taru ki dang don ni ki dang ba dong na ba ki kwat kata ka ban proof da kata ka black and white mo ko ki khat ka kod de ban ra nang ne stal re ngim la ban le kata ten re ide ki dang ba dong la ne ki dang ba snong ki de su thu e kata Basi sin mangi pa e kitu kinong tray jongi shalai yeng kumut kimde ki bara kita ki nyang jingpang te kimde hi ban sertu bakala ya kata kide ban shimba ngila le tikna bhai ki staff le jong ku hangno ki tray kumno kin tray par ka ek report ke jongki bangi sapha ki bakin le cha ki yeng ki sem ki jongki long ngide ban long ki briu ki ba adkar ma pi yang ne postal jongi habang la phong ya kamas ngide ban phong ban penon kam ya kamas jinge da kmut kmat nang ba ngina kren gumne ngan kar umbia jonga kan sit chafi ngane kan sit ki wei ta ka de ke balai bangin phong ya ta kamas te bad ba ngin long ki briu ki ba adkar khamtam bagi wan chaki hospital ki bia pathar to ko jingmelin jongi khasi ma ngi bam yu kwai nang ta ngi bia pathar ka tu umbia la long se chubu mta briu badon ni to jingpang habo don ni to jingpang ubia no na la bia itu jingpang no u kilami no mar ha kapor men step pinawan hang ni hospital yung PE ba kini ki step lan ki staircase lan ki tu mau kan don jog jikiu lan ki ti ya kidap da ki umbia pasal kijing bang kuai bar kijing bia pathar katur ka kwa ban kan ba saki paj ba ban long ki ban im adakar ban pej ba ya katur ba nim de ban bia pathar nang ta ka ba balai ba sa pa de ka de ba ngin long ki briu ki ban sim ka jing kli dala de yala de teng nilawan jingwan mentang kum ki khun ki tijung ila sekle police Mumbai se Delhi ka de Jakarta ka ba kata ki de ka red zone ki ong nei ndak la poise ne de le se ki buri no kimia khmat kimi khmat nya thu banga ngan wan nang ta le ngi de ben dong sim hi ta jing dan ala de ki banga lawan jingwan ngade ben le report ngade ben le thu hangno ngade ben le ka ki lenti le ne ki kendon ki banga de ben sim khia yala de kabakungsan kata nama bun ki beri ba misem ba ki buri bangim de ben buri ya kata ide ki beri ki ban sempang ba ki bastat marni ki kum khasi PE ba hapoka na u minister jogga ministry union ministry ne lakan kum sempang kan not is ong ba kan not is kadai kari ke basai ke bastat u yaro ba kari yang ni kan ya kan not is jung ni mar ka daw kan long ba ngilong ki beri ki ba pikir ha titong in bot hai ki kendon kumbala hikai nang mengelap menyadai uni piang simpang
Kadbana Kalyang i Dr. Andreas Dakhar ibadairu i Senior Medical Specialist ke Shillong Civil Hospital ila penpau ya ke jingdan kam jeng ki brio bakin pikir bahaya la dia ban lait na kaniga klam. Uni uknyang kumta bang ong mena umi lamba kisembo umbia perbangi keren ani perbangi jerhol ani perbangi senria mo te ka bat apa kibrio kiyo ekeni ke jingpang namang ba sispa na sispa baro kin sitom la ni kinyo mo kumba prapo adu prapusan na kini ki nangpang ki ba yo inu uknyang kira banum pawe kim doni la ne ki chat ki kran ki la ban chu bayang kli ka ni ga de ka kinja bayang kli ki la ban chu bayang kli kum tu mala bat da ayu pada kum bakhat 100% pada gitu ki la ban kham sitom no ki la ban kham sitom kinja na kini khat 100% kum ba ar lai persen na ki la ban kham sitom jur no ki la ban kham sitom jur but kumta kin don come ICU treatment and all those. So kamut baro ki kamut baro ki to ki brio ki ba yo ekini kanyang kin sitom mo to kumta khatsan persen kila ban kham sitom khandiat but ar hadulai persen kila ban kam ICU. Ndekani ki ba ar lai persen ki bang ka khambon ki ba temen mau coba pelan repose nem kerta lani ki badan kiwe jingpang kum ki bapang sini lani bapang kanser lani ki bapang kidney disease lani ki badan kiwe pada ki jingpang kini kira ban kham sitom kendiat haka por baki yo uni jingpang ngamot pada ban baki bapang sini kinyo ba uni kunyang mo ndai ba tang bapang sini yo uni kunyang kataru sang lada ki kendu baki tu ki bri ba yo uni kunyang dan kila banyo. Habai kran pat berang ba shnong kamolai kintan masar ubade hagaju kapor coordinator kamolai town dorbar u Dr. Marco Mitri ulong bakani ke jingpang kade ka khamphe na baro ke jingpang berkumta kalong ka ba ban pensngo thu ki pai ba berkumta ulakin tu ki pai ba bakanya snok ti lang bar ki dorbar shnong lembat ba ka sarkar jilla halor ka jinga khoni ka ni ka khlam ka bashir khai ti ban pensngo thu ki pai ba pisu thu ikani kala khle lang ka myth baga science hagaju kapor hagi batip kalong scientifically ngitip udo jingpang bolong ka flu ki jing symptoms ki jong henry hagi tu ki bam tip de lada ki yo ki pad yo ru along ku myth u ghost u bala ban kta apa de ki te kan ni ngi ki badil ba ki pad ba asnong ki pad ba ki ba khle ka jing tip ka jing nang ki pad ba ki ki bam pat tip bam pat nang ngai kham tam senong si ba kham kendong le ki kendo ka jing e on pun su thu ki pad ba u ni jingpang dia tak ada kau don kajing kalong kani ka stage ke pemerintah ya kidor bar senong ngacukan no jadi ka stage bagi create chua ya ka awareness ngi create ki brio ban pensuthu eki chapang uni jingpang botmai bat kalong kumni namar ba pisuthu sha ka dai bagi padon kanong no vaccine la don ka dawai le se unyang perset ulong kumju le se unyang thleu ulong kumju nei minta bagi padon ka vaccine ina hab ya kani ka jing yale iki pa ba mangihi kijing persyang jungi ke vaksin ke bahatang nasno tingin ang hapan pentip iki pa ba bakin maintain yung social distancing kapan penjengai iwe bakin milum si jaga bakin deng yang mas bakin sakti man ka por pen khoi yale bakin pen khoi yale so ban rung kayeng namalada kimle kumta le se kumbo omyang kila bandai maki ne manga ubara itu jingpang bala dengan maintain kini ki jingi kai ki procedure ki baga health department kala advice kala batai yangi nganlong pun manga unong ra jingpang ki wepan magalong kumta namar ba ni stu thai la ngade nga unong ra lu teng ngamtip nama kamet junga ka klan dese ngalong ki immune system junga kadang klan ki don ki bidang biang karta kadang klan timre dikiri ila apat sigitu ki beri begerta juki kala telot kamet juki gelong betelot haki penggut upauno uba David Light Plang President ke Shillong Press Club habakran bakari khasi channel ulapan pau ke jingdan kam jang jing husiar kham tam le ki tu ki brio ki bahab ban mi ban dep yala ki kam kat kum baki ai ki advisory na do na sarkar pedeng na do na WHO na do ka sarkar jilla jungi kalong ba mi shabar lada phi hab ban mi shabar ne lada phim pilang lai ban chong hi please stay home stay safe mentang la keren pareng we heartily ki contain stay home stay safe good morning stay safe good night stay safe te kaban kong ya mga kwa banong kalong ba soma nai ken sting hoat ngi kum ka jilla ka banget yu blay wm
babu ya ka jingim jungi khmat jong utrai bat da ka jing isne jungu la ya da yangi hado kan ne ba ngidang don tang kawai ka fatality unfortunately ngi do ka mensim ka bakordor jong we na ki doktor barat ba jong ka jela bala no senyang sikat de hanre wat kataru dan ngi pai pat khmat ngi semba u ni khnyang jingpang covid coronavirus u bathau ya ka jingpang covid 19 ula kata betang ni kawai ka longying bat ya ki katu kat ni ki breu ki ba ya don ka jing dei ka ba hajan bhaban kani ka longying te kiwe so far so good by God's grace kampat don kanur nur ka jing kata kampat don kanur nur ka jing penbena da ka sarkar ba ula mi sa hawe pat ka ying la ne hawe pat ka snong la ne hawe pat ka district ngedang long confine tang within Shillong City ru tang hawe ka area te kalong ka ka baskutunat bat lese ka de ka jing da jung utrai kan rat ande ngim de pat ban keng sting gen lane bangin don kata ka jing snow ba o tu knyang yang ate unum nut ban kata nga nganum le tingi long careless no ngi keng sting no ngi mi no kat kum baong ka ki bor sarkar ba pidi don kata ka social distancing shi meter lane kumban report ye da pila ban maintain ka khamba pidi don kata ka cough etiquette bala da pijer ho pidi nang kumno ban yada ye ki ba don ha jan jong pi ba ka to ka jer ho ka to ka jing hau ka to ka sputum ka nomi kum kita ki ba nakapor sa kapor ki tanat ba pher jong sarkar laka de ka kot ka khya ne ka DIPR ne ki tanat na district administration ki bor snong ki penpena tingi di ban sngap ngori kita ki jing ai jing mod ban ngi di ban sim khya ya ki ban ko ngo ngim de ban ken sting Hakabay day pat bar ki khubor hamsaya la ni ki khubor thak khamtam ki social media uba David ula maham tinge ikiri ki brio ba kim day ban pinsap yang khubor lam ler namar ka ne kan khata bhai ki imlang ka salang bola pinte bru ba kan don ka jing pin shitong ka bakraw ki tu ki bajumlien ban pin mi ki khubor lam ler ha jing shisha ka jilla jongi kalong ka jilla ka bam da perking kata nre kat kum ki kendon an jong ka National Disaster Management Authority Act nang ta jong ka epidemic acts jong ka jilla nang ta ki section 1 IPC ki repair lada mano ki thau ka khubor lam ler bat ki pen separate ya kata hakum kan ka por khamtam kila ban cha pencitom hado banda cha thep apa along ru nreitat hado menta empat don kum kita nomor ba lese ki board administration ki board sarkar ki dang snoto nginang long biasa bat nginang persyang ban pen smuto andre kan sapoi kapor ba anom la sho ban tem ye kata ban ban sien hab ban kham perking bat ban penteri kami kitu ki an te kan bo ya no aga jinge kan bo ya gitu ki ba mlen ban le kitu ki jat kam kalong ho ni sung tho mangi rukum ki nong tho ko bor ni ba mlen ban mi saneng sharum ban let stay mentangi minimize ya ka jingwan jungi tang hambam ban se ban let coverage ru bon bangi yo lengba ki video conferencing lengba ki press release te ngiyale ban kiar na ki public gathering la ni ki public place shong hayeng te hot shong hayeng pin pe TV hadu kat no pin set jing ta babang hadu kat no pin yatim sipara pin ya show pin ya shurud hadu kat no pin ya le karom hadu kat no te hot ngasung to ndre wat no pen serwa pat ya ka por da ka ba thau kum kini ku bor lam ler ka wei ka ban kong kalong wa sumudur ka ba ar le se ba pim sa sung tho bha ya ka origin jong ka khubor ngan chuai nuksa ka wei ha kani ka teo ka baladem u chief minister u penbena ka Twitter handle jong u positive case i ba khadwei jong ka jilla hadin bala test biang ila retest positive idan yui i kena samla na tharai ngasu ken bai di kena samla nomor ka kentin bai penon kam longkum i khlung i don Twitter handle nganum ya tho ka kerteng ila song tho hi la dai pe ya kari khasi nomor kari khasi kalong popular ba hakani ka than ka bai don itai kena isim ya kani ka Twitter announcement jong chief minister but wong 11th covid patient 11th th ini yang barok hadwe ngot kila test positif biang di Sipor ke Lakiwin ke Khasi Hills
Babarok hadwe ngut haba hadin bala pen bena I deputy chief minister I rongba Preston Tensong ila debong pe ngila ya cakalinti lese bangin long COVID-19 free. Te hadin kami sakane de la kulmar klem de kibriu ki basu puli tak kunto de ki klem sim serious de kitu ki basong thuk phareng de la sim am te gaban kong nga kalong lara pimpat da song thu bha ya ka root ya ka original content jong ka to ka khubor sngo bha nga kerpa de pi da pi haban penongkam dictionary ru penongkam dictionary nere wanno persang ban translate wanno persang ban interpret nama lara pi interpret bakla pi translate bakla kanyalam segabama wat hadu kenying mensauru tadi kowe kabaar ka kam pathai kubor ka shong hakinong pathai kubor nama la ben chat yaki kata ka kam wat hapdeng gini kijing sitom kijing kijing ma kidang turhi syakman hakathma samadan kipoi klamdon ie dengtang imas mdon PPE mdon jingeda sanitizer ru teng don bai mano wat kataru namanta ban ai khubor safi kitur kilen lade sacrifice lade kum ki frontline workers ban le yu ban ai khubor safi am tilara phi song hayeng pi bat itu mobile barit pi thau khubor ma phi tinyele yu yang I bangin tre te ai khubor ma phi ti pi di song thok ni kata ka kam jong ka sarkar ka don ka jong ki pulet ka don ka jong ki jong ka tanat ka kot ka kya don ka jong ka tanat IPR la ka jong ki lat pathai khubor ka don ka jong pisong ngeng page TV page YouTube sngap ka khubor puli ka kot khubor pinyo ka khubor ba janai ka bala pentikna ka bala dawat nado ki bor bade ban pentikna om basu yo sngo hamsaya tela shuya thauno nama katu ka rukam raktin ka jongi nei katu ka bama bha but ya kani ka jaj kam kani ka issue kani ka balong very serious bangin ya raktin te ngakerpat epi sngo bahakian nomor bakan lams ke jinge om tang epi wat yakiweru